Ni. Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Wah. Tadi kau ayam sok plum. Buat miah ong, bisa ong. Balak khai miah por sok plum. Tadi sekacung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kum ka Meghalaya Filmmakers Association, kila peramjur yang Rajkumar Gibson, ubla asya ujor ijahar, hakawai ka samla kasi, kabala kena ba ula jrong ketiya ka, hakapur bigidang ring ka film, Telugu hakani ka jela. Habai kran bikila psai kubor, upresiden yang ni ka seng kinos na film, uba komanda syang pliang, ulong ba kasamla ka basya jrong keti, kala ujor ka ijahar yu, bat haba ka ijahar kala dan kipulit kidi ban khot hajar, ba wat ban kem yu uru. Uba komandar 8 pauru ikajing sungu pitar banyu asngau pakadi ka samla kalong pikidan ki para khasi ki ba persyang banwan keren penben daka baterwa pisa pakan weng noa ike ijahar syusyu ulong bagi beriu ki bailam lenti ki samla khasi ban ang iki film ki banabar ki ban ki kli apa kidan hakanu kanu ka jing om bakin dan sakaliang jong kita ki beriu ki banabar katkum ka jing yo i jing ileng ba ki kot kubor ubala takti ya kini kesamla udai ba kerteng Rajkumar ki bawan ban ringdur ya ka film ke chongki te nagleng chungi kum kaseng ni penremjur ya ni ubriu uba la not ban jorongti ya ki samla khasi ki chongi katkum ka FR ni sungthu ba nagliang jongkahi kala dep lik ai ya ka jing ujor syaki pulit te ngi sungthu ba nagleng jongki pulit ro kila pha ya ka somon ya uni ubriu dan nakleng jongi ngi kentu balada uni ubriu ya trelang bat kupulit dan ya umlek ya kaban syak hajir ki pulit ngi dawa ba ki pulit kediman kem mardor ya uni ubriu bat kediman ai ya ka jing pishar kaba yahap kat kum ka jing le ka jong u te nakleng jongi kum kaseng ngi remjur halor kane ka jing ja i pesak juri kan ka jing ja bat hadian bang li leba ki lat thai kubor te na kalian chungi ni pesak juri kan ji ja ba ya kum kini ki ja im kwa shu ba kendang ja nang ni sakmat bat ni da kerpat jur ya ki producer la ki long ki producer nang ni na po ka jala chungi la ni ki banabar ka jala ba ki dei ban simkhia ba ki dei ban pet ba ba ki dei ban borom ya la ki jong ki artist la ki long ki shinrang nang ni ki kan thai but nhưng qua và nang ni sakmat ba kinang jakum kini jinja hang ni apo jela chungi te kumta ngida kalpa jori ya iwe pe we kinang sna film ba kinda pek bhai ki artist khamtam la haba kidon ka night shoot min miet ma haba ki ladap ban shoot i ka night shoot ba subha ban da pek bhai ki artist la jong la ki long khamtam kan thai ba ki dei ban pen poi ya ki ha ka jaka ba long safe ha ki yang kisam chuki la ni ha ka jaka ba ki kisa te ni na kalian ka me filma ni peram jori kan jinja pat ni kwa shu banja nang ni sakmat hang ni po jela chungi nagleng chungi hot ngimpat yo ban yakran marhamat bat kini ka khna rai ni layo ban yakran lengba ki khot jongka KSU te hakaju kapor nagleng chungi kum kaseng ni ai kublai ya ka KSU ke bala lam khmat ya ke ban senran na ta ban lej ai ke jing ujor persya ini breu te hot nagleng chungi kum kaseng ngin sa simkia ngin sa lej kendo ban wat jing tip shu halor kini ka jingjia hanur kom ka jia bat kumno kalong bat ngin persyang ban budin ni kene kam fat hadu bu ni ubreu udai ban syakem mar ngisuthu kene ka kam klalong serius namar bala li FIR dan gleng jungi kum ka sengru ngistan hakatahi ba sisen bala dai ke FIR kam dai shu ke jing kran kai ding ngej kem ba kala dai kam ke basisha ya ka ba unehi ubreu ula jerong kti dan atakadau ya mentahi namar kadang ngidang yu ke kubor mentakasni ya mentang ngidang khot FPK media ban rem lor ni jingjia dari nagleng jungi kum ka sengru in salek ban ya kendo ban budin ban klibnya akan kom kane ka jia ya ketika kena salah nakleng jungi kum kaseng kum bangal ongi pi
kenihi kadi kelak banlong bagi look down yang ni kumki let's say kumki tribal nring apa ban pa ini kubor syakitu ki producer ki bawan na syabar jong ka jela ba ngi don la ka jong ka akor kaburam kamtam ki kentai kasi ki jongi kilong ki ba mo kilong ni kum ni buram kum kajat benrew ki jongi wat mangi hero kum kajat benrew ki jongi ni buram ki kentai te ki brew ki banabar ki di ban tip ba ki di ban don ni ka buram ka akor bat kimdai ban khinpo ki jat benrew ki jongi but let's say lada uni ubriu wan sing ni kejela na kamta ban shooting film ban shimru iki benefit na government tingi kum kaseng ni dawa ba government kam dei ban ai ki benefit ka bakum kini ki briu lada u dei na kaneka production house lada udan benta bat ka production house te kim dei ban ai ki no ki benefit shaw ni ubriu na mar ula shim kaburu ya mo ni ken kum kecak bring ni buram te hadu ban takti kamla ban long ta te ngismu yamrem kum kecak benriu bat kim dei ban jar ni sman kum bangalong ba ngin budin ya kene wat lada dei ban ujar syaki tuki kenhun sina film ki badai na katu kejelaro in sale ya kabaran ka ngani tu ipi kumbala ong dai vice president kani kan longro kum ka mo kum ka jingpun kan ma ba kum ki producer haba ni khot yaki yano ki artist ya ka ba kinwan si shimata haka film te wat hadu bangin dalai drop haying ro ngidi ban lejbu haka cakap kan long sngan te kamat judon hiru kum kene ke jingja te nga penturo ya kini ki mo ni sutu baki kini ki pa jung tu ki kun samla ki pa ban mo ban le film la kalong lokal la kene ki la ni ki bana shabaro bagi hajing syakim dai bandon gono no gajing ir namar ni kum kat kum gajing tip ke jongahi ki lokal producer jungi ki syak point badai menmiat dan statu te aju hi kalong na pun taki banabar aging sya maki ru kidi ban ship gijing kitli ba kinlet go kinlet shaw lani da kono no ka medium of transportation haka jeka ba shooting but kamdei bandon kono gajing snow shongs ir ya kini kena mala da ka jia kumne kan wanra ke jingja buram om tang ya gitu ki producer ki balale itu ka kam rewat ya kiwi ro ki production house dan ta kadau kabakum kini jingja kam ratio banja nang ni syukma kadai ka jingsisha magini ki na film na kadai ka jala zuri ki yo simta ki film teni go bo shoot nge dei ka ba ka jingalam ju ki bni jung tau tu kiwei dei ka ben kadai ka jingkano ba ka jaka ban ajina ki bni jungi ban yara ban taw ne kan polit ban kemi to brio ki da yu ki persang kuman kompromis ta ba terwa pisa damaki ki lokal ki dalam ki pisnga kumne lo ka ni ka jingkano ki try te hakabay di berkata bagi bapikli bagi priujungi ki le kumta te nakleng junga hawat ngam pat yo jingtip tikna na ita iba syale kumta te rai lada kile kumta kani kalong ngi wat yakiru ngi pendram bakim dai ban le kumta namar ba kini ki line producer lani ki ba penbiang ki jingdon kam la kalong location lani ki wi jingdon kam lada ki dai ki breu jongi makihi ki di ban shimkia bat maki kimdai ban yarap ya kita ki breu ki bawan shooting dari ki ban yada ning kong ya ki breu ki jongi amar lada ki persyang ban lek hakal yang jong kita ki producer ti kani kan long gajing shongs ear ya baro ki ban yashim banta hakini ki film hakini ki film lak dai film jono tengah kentu itu ki line producer ki bari na ka jela ka jongi priority ki di ban perkat nam ta ka safety jong kinong yashim banta lum kumta nak liang jongi kum kaseng lada kijia kumne wat bangin kang gitu ginawan shooting ru ngihapan kang nim bansi ya kata naman ngimla bania pen ba kinwan shoot ka jela ka jungi da ka bakin jerong tipat ya kisamna kasi ka jungi nak leng jungi kum ban ong ban ay kata ka FIR kumbala lima pi te ngidi ban follow up ya katuka FIR ya ka ba mai la ai maka tu kan dei ka evidence ka ba ningkong ya ka ba mai la ai te ka kamram jungki pulit hi nama apa kadon kata ka FIR hakaberi bekajing jerong ti lada mule station first thing first ki pulit ki di banle kalau bakin someone bakin shim ya kata statement but lada kilap ba lada umwan bani shim menta lada umtre ban corporate ti don ka hop baki pulit ki di ban kem be jeu dan rei lada kila shim ya ka statement ni dawai ki pulit bakin penkre ya ka
Kaya jingtok kit ke jungki ke ban long ke ba scam ke ban long strong nang ba ki di ban kembe uni ubriu namar ni su thu ba ini ikna chisin bala le IFIR nyim nget ba in chu thok ring nget bit kadai ke jingja ke ba ja shishahi namar ba shudai tang ban yathu kana shalenti singkin ta ya da pemoi rai ladep le ai da ke FIR de ki pulir ru ki di ban simkhia ya ke kes ki di ban ai ke jingtok kit ke ba benya kenang bakin lap ya ki evidence ki ba biang bat bakin dai ban kem uni ubriu. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.